Ki paidbah ka dong Pnengshnong Mawryngkneng, kaba hap hapoh ka Mawryngkneng Constituency, East Khasi Hills District, ki la mad ïa ka jingeh bad shem jynjar ha kaba ïadei bad ka jingbym poi um ha ki thliew ïing haduh kine ki sngi ba mynta, na ka tnat sam um ka sorkar jylla, ka skhim JJM. Ïa kane ka skhim JJM la pyntrei mynta la dap shisnem pura, hynrei ka um pat kam shym la poi ha ki thliew ïing ha ka dong Pnengshnong Mawryngkneng, katba ha kiwei pat ki dong kane ka um ka la poi lut. Haba leit ban jurip na ka liang ka seng Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, Mawryngkneng Circle mynta ka sngi ba ar, ka 10 tarik Nailur 2024, la sakhi ba ka jingshna ïa ki top um bad ki paip ban poi haduh ki thliew ïing la shu shna thurmur bad shna tang dep, tang ban shu ïoh noh ka pisa, hynrei ki paip um ki la shu ïaid ïa ka surok khlem da tap bad thep hapoh khyndew ne tap da ka dewbilat. La sakhi ruh ba ki paip um kim shym la skhem bad shu ker pynskhem da ki maw khlem da shna pynbha. Ha ka jingkren bad u Bah Khrawkupar Lyngdoh Nonglait, President ka seng HNYF Mawryngkneng Circle, u la ong ba ki paidbah ka dong baroh kawei ki la ud la nam halor ka jingbym pat poi ka um ha ki thliew ïing jong ki. Kumta ka seng marmar ka la leit ban peit bad lap ba la shu shna torti shaba palat, naduh u paip um ba poi ha ka top ruh u la shu sahkut tang hapoh ka nala. Shuh shuh la ong ba ka seng hi kan ym ailad ïa ka kontraktor ba kin shu shna tang dep bad ban sahkut beit tang kumne, hynrei ki dei ban wan mih hapoh ka dong ban peit ban phah shna bha shuwa. Ka seng ka la dawa ruh ïa ki kontraktor kiba pyntrei ïa kane ka um ba kin wan mih hadien ka ar taïew, bad lada kim wan mih ka seng kan sa shim da kiwei pat ki sienjam. Na ka liang jong ka seng HNYF Mawryngkneng Circle, hadien ba ngi la ïohi da la ki jong ki khmat, hadien ba ngi la ïohsngew ïa ki jingud jong ki paidbah, mynta ka sngi ngi la wan ban check, wan peit haba ïadei bad kane ka jingtan ïa kane ka um JJM hapoh hangne kaba don hangne hapoh Mawryngkneng Pnengshnong. Bad lyngba ka jingwan peit ka jong ngi, ngi lap ba ka jingtrei ka la long kaba torti shaba palat. Ha kaba ngi i ba naduh u paip GI uba wan ha ka top, ha tangki ruh u shu sahkut tang hapoh nala. Ki khlem tep shapoh. Te ka pyni kane ka jingleh ka jong kine ki kontraktor, lehse ka wallam pynban ïa ka jingsniew hapoh ka shnong. Ngi khmih lynti ba lyngba ka jingwan jong kane ka JJM, khmih lynti ba kan long ka jingmyntoi, hynrei lyngba jingleh jong ki une u paip kim tep ha kata ka rukom, ka wanrah pynban ïa ka jingblock ki nala, ka jingduk, ka jingthut jong ki jinglang jong ki jaboh hapoh ki, ha kine ki nala. Te haba ngi la wan ban peit ha baroh ki kyntoit, ha baroh ki dong, ngi i ruh ba wat ïa une u stand uba na ka liang jong ki, ki thmu ban sam um sha ki thliew ïing, hynrei ngi i ba ki shu buh beit hapoh nala khlem ka jingleh thikna ka jong ki, khlem dhalai, khlem ai cement. Te kane ruh ka wanrah, kumba phi i ba ïa une uwei ha jan baroh ki dong, ngi i ba ka jingtrei ka jong ki ka long beit kumne. Wat ïa u paip ruh, ïa une u paip, une ba dei ban ïaid shapoh ki thliew ïing ruh, ki khlem da leh thikna, ki khlem tap, kumba phi i hangne ba mynta ki buh beit hangne hapoh surok. Mynta tang ka um pat poi ha ïing, hynrei kane u paip la sdang ban duh noh. Ka bym da wanrah ka jingmyntoi mo. Lehse ngi khmih lynti ba kane ka jingtrei ïa kane kan long kaba ïaid beit ïaid lynti, hynrei ka jingleh jong kine ki kontraktor ka la wallam sha ka jingsniew pynban. Ngi i ba lehse ngi lah ban ong ba ka dei ka jingtrei ïa kane ka skim um JJM ka lah ban dei ka jingtrei kaba nyngkong ruh kaba ki pyntrei hapoh Mawryngkneng Pnengshnong. Hynrei kat haduh mynta kumba shisnem lynter ki la ïaid ban pyntrei ïa kane ka jingtrei. Ngi lah ban ong ba sha kiwei ki jaka ki la ready. Lah ban ong ba sa tang ka um ban poi ha ïing, hynrei hangne hapoh Mawryngkneng Police Shnong ka um ruh kam pat poi, ka jingtrei ruh ka dang shiteng. Mynta ngam shem ithuh ithaw shuh ïa ka jingtrei ka jong ki. U pait ha ïing, pait um ban poi sha ïing, pat poi. Mynta ki la leh sha da kawei kawei. Peit kumne u stand ruh u ban supply um shapoh ki ïing, kim pat dep ban leh thikna, hynrei mynta ki la buh sa ka kor hapoh ïing. Na ka liang jong ki contractor, ki khlem trei pynthikna, lehse ngi lah ban ong ba katkum ka jingkheiñ jong ngi, katkum ka jingïoh jingtip jong ngi ba dang don haduh palat 40 ïing ruh ki don ka longïing ki bym pat poi, wat tang pait um. Te lehse ngi lah ruh ban ong ba ka jingpoi jong u paid, ka don ki longïing kiba la poi paid, hynrei ym ha kata ka jaka kaba na ka liang jong ka longïing lane na ka liang jong ki briew shnong ki kwah ban buh, hynrei ka jingthmu jong kine ki contractor mynta ka long tang ban pynpoi ïa u paid ha compound jong kano kano ka longïing, tang kata, hynrei ym ka jingïatreilang kaban, ym kano kano kaba ngin ïoh ban ïatreilang, ba ngin ïa pyrkhat lang, hynrei ka dei beit tang ka jingleh donbor jong ki. Kumta na ka liang jong ngi hapoh jong ka seng HNYF Mawryngkneng Circle, ngi phah ïa kane ka khubor sha ki contractor, sha kiba dei ki nongpynïaid, naduh ki engineer, ba na ka liang jong ka seng ngim shym la sangeh tang mynta, hynrei ngin nang bud dien. Bad lehse lada kane ka jingtrei ka jong ki kan nang ïaisah kumne, lehse ngin lah ban, ngin ïaid pat da kawei ka lynti. Tang kita ki ktien kiba khyndiat na ka liang jong. Lah ban ong ba ngim ïoh ha, tang ba long lah ban ong ba shisnem ka la ïaid kane ka jingtrei. Ha ka jingjurip jong phi ki long kumno ki paid ki ïoh? Ki dang bha ne ki la sniew ne ki? Kaba dei ba ki paid ngi lah ban ong ki paid ki biang, hynrei ka jingtrei kaba ki pyntrei kam long kaba biang. Ym ïa baroh, ha baroh hi ki jaka kumne hi ki, kum kine hi ki paid ki pyntrei. Tang ba long ban ïa nujor pat bad kane ka jaka ka dei ka dong kaba don mynta, lehse ka long la pher bak la bak ban ïa nujor bad jong kiwei te ym long shuh hi ban ïa nujor. Namar ka jingtrei hangne ka long shaba palat. Baroh khoit ka shnong kim poi kane ka um ne tang kane ka dong jong phi? Ka um ka lah ban poi sha baroh ki dong, baroh ki shnong kiba don hapoh shnong Mawryngkneng, kumjuh ruh ki thaiñ kiba marjan. Hynrei ban ong ba ka jingtrei pat ka long kaba torti kumba torti ha kane ka dong Mawryngkneng Police Shnong, ym long ban ïa nujor bad kiwei, namar kiwei ha ka jingshisha ki la leh bha ïa wat ki paid ruh ki la tep thikna haduh ban da naduh na jaka ba u tan ïa une u paid naduh na nane na stand haduh ha kor ïing baroh ki tep. Hynrei hangne pat ngi i ba u paid u shu thep beit tang ïa u paid hapoh stand, shu tan beit shapoh ïing, khlem tep, khlem don kano kano ka jingleh kaba bha. Ka mut lah ban ong ba. Hooid. Ngi kubur ïa kata ba kane ka jingtrei ka dei lah ban ong ba ki shu trei tang ban dep, tang ban pass noh ka bill, lane tang ka jingmyntoi shimet jong ki contractor ne jongno jongno. Kam long ka katkum ka jingthmu, kam long katkum ka jingkwah jong ki paidbah. Na ka liang jong ka longïing u trai lah ban ba kin mad kynduh jingeh haba ïadei bad une u stand. Ki don ki jaka jaka kaba u stand u don kham sharum katba ka ïing ka don shaneng. Te lehse kan ym kot kin une, kane ka um kan ym kot thikna kin haduh ha ka ïing jong ki lane ha kato ka jaka kaba ki thmu ban buh ïa une u paip. Te kata hi ka kyrpad ruh ïa ki contractor ba phin sngewbha ban wan leh thikna lypa shuwa ba ka jingtrei jong phi kan dep. Te ba na ka liang jong ngi ngin ym map bad ngin ym ailad ba kane ka jingtrei kan long tang kumne. Te na ka liang jong ka seng HNYF Mawryngkneng Circle, haba ngi la ïa wan ban peit da la ki jong ki khmat ïa kine ki paid, ngi lap ba ki paid ruh mynta la bun ban kiba duh. Balei ba ki ïaid beit na pdeng surok ruh ki don ki paid, ki la ïuh sa ki kali. Te na ka liang jong ka seng hi ngi dawa shuwa na kitu ki kontrak kiba trei ïa kine ki paid um ba kin wan sngewbha ban wan peit noh hadien ar taïew. Lada kim wan peit hadien ar taïew, ka seng hi kan ïaid da kaba donkam. Kata hi ka ktien ka seng kan leh da kaba tyngeh ïa kita ki nongtrei, kita ki kontraktor, kita kiba shim ïa kine ki kam, ngin leh beit da kaba tyngeh. Dei na ei ba pyntrei kane ka? Ngam tip ra nga ki dei ba na ei, ngam tip ra. Subcontract. Ki dei kita ki subcontract, ngam tip ra mano ba pyntrei, hynrei da ki trei mano mano na ka liang hi jong ka seng kan shim beit da kaba tyngeh ïa kita kiba pyntrei ïa kane ka kam. Lada kim wan ban pynbeit hadien ar taïew, ka mut ka seng hi kan leh beit da ba donkam ïa kita ki nongpyntrei ïa kane ka kam. Namar ba kine ki paid ki la leit na nala, teng teng ki ïaid tang jong surok, peit kum kine la shu khih lut baroh khoit. Te kan myntoi aïu ban wan buh ïa kine? Te na ka liang jong ka seng ka maham shuwa ïa kita ki briew kiba pyntrei ïa kine ba kin wan ban maramot noh hadien ar taïew, lym kumta ka seng kan leh beit da ba donkam.